kelalong kum kawai kajing le nyam bat kajing meneble haka jaka kaba iba arden isya tangan na kabanta kabandawa ya kasolka bakadai ban reviews ban pentemai ya ka reservation policy daki pau hajar ngot kipai ba wat haka meet nya kila tuat bat penlong ru ya ke jingruai jingduai ban mani ban pai sa ublai ban bu ya ke kerpat sa ublai bu ublai undon dekat bat iba arden na kabanta ka kuat ka kia na benta ka hok ba mu uyen na kabanta kabri uhunyo trap na benta ka ri ba ka jaj ban riu te bon ba na do ki khenrem ki penar ki boy uwar umaram ulangam ujantia baro kela ya pilot hakane ka jaka na jangai haki nong kendong kan shot andre kela pilot hakane hakane ka jaka hangne ngi yo i ya ka ye jangki briu ya briu ubadon ka man sim besnrang ubriu ubadon ka man sim raikut na ka banta ka ri bat ka jaj benriu klam khenshu netting shu iwat ya ka met la jongru haban syak tangan klam khenya kanu la ne klam perkhat yo ka ja kunu no ka met la jong re IT met bat man sim ban yale persya na banta ka ri bat ka jaj benriu te hangne ngasngau bangan bu bat kan tu kan pam ingi baro bangin bu ya ka jing duai ban ni slokti ya iba ardan na ka banta ka ne ka reservation policy kalong ka badan kam ha ka ne ka ri ka jongi ko pai ba baro apa bun ki jaka bat babun ki khbor pu sngo han re nang ni ka ba pen sngo phla kalong wat ha ka mit steng sniaro kim khen ya ka ta ka mit kayong ya ka ji ha ka mit kayong ha ka thia kadam han re ki yatur ban wan ban perlong ya ka jing duai bat ka jing ruai